Ka Office Trekam Jongka Range Forest Officer Mairang Range kala penlong ya ki arteli ki jingkhanra ki bahe ha Eastern West Castle District ban khanglat ya ki jing pentrekam be an ya ki mar kum ki ding bat usyap balayo na ka mei maryang klem da yo jingbet ki bala pentrei bat penyat yo hapo ke district katanat badai pej ya ki klaw kala penlong ya ki jingkhanra kan san ha ka pratrik unailar arjar arpunrio ya ki karkhana oding ha ka than ka mairang rangkat ke jing trailang bat katanat pulit jok district ya gani ke jing khanra la panlong hadin ka khubor ba la jelei ke jing khai bat ke jing shalanding bat ke jing ujor bala yo na ki kunhun ki ba pher ha gani ke jing khanra la lap ba ki don katu kan ni ki karkhana oding ki ba trei kam klem dabyang ki kot kisla bat la kurup no ya ki ding bat ki machine ki bala pandon kam ha ki ni ki karkhana Oh, nyu. Suk ngai rak yang khin te jin jar ni nyu.